Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kajing lek yait kejat jong MLA kamau kerwat constituency uba Renington El Tongkar hadu argenta siteng haus nem arajar arpo menbaudang bat ku menteri ketenat PHE nadu kesenong Marco Jakrem hadu kesenong Jashiar banwad ya ketelong hawa rilang na kebenta kamau kerwat Greater Water Supply Scheme kalalong kabasay so hagaba watla shim latan syu ya ko nawa rilang na kebenta kamau kerwat Greater Water Supply Scheme rei nagani kajing lek yait kejat lalap ia ketelong na kebenta ke Sakwang Combined Water Supply Scheme bat menta gani ke projek kala tre kampura bat ki laiteli ki snong kata ke snong Sakwang pendeng Sakwang bat Marshallong haga jingle jurip biang haga khat pratarik unok pra arajar arpusan ubar renik ulas ngohun ban laphi daladi yaga jing tre kam jonga scheme umdi kabala tip kum ka Sakwang Combined Water Supply Scheme hawa rilang Sakwang ka bajingai kumbah nyaw kilometer AA na mau kerwat Southwest Hills District yaga bala bay pisa lengba ka Rural Infrastructure Development Fund haga jing lot ka bakot khat lai klur tingka nalor kani hadian ka jing o jing nam jong ki pait ba ka thain sngi mau len halor ka jing jot no jong ka jing king yai kejat hawari lang ha ka ba ki pait ba nong rep ka te ka thain ki jupenon kam na ka por sha ka por na ka benta ban late rep late riang ubar rene gula kular ban sa penyo scheme no house nem arjar arpun rio na ka benta ban shna ya ka jing king yai kejat Kemudian kalau baju iba kena kawa ka idon cikermen ka dap ka bat habai keren bat ki officer kam tamai tresnong idon hani menteri snong idon ruk ni ki rong ba ki ba idon lang te iskotho bana kaliang jo ka jingdon jo ka don ji athatin ye te hoy nya so kemen ban kan mau ba kade ka scheme kade ka we ni scheme ki ba hedu ha to ko por hau ar hajar ar pwe ar po ar kaba hedu na kaling ju ka scheme RIDF ham khalaya kadi kane ha kaba ka amount joka kala po hedu khat lai kruri tingi sukwan badyo i ba kam sim lale na nang kong kane ka kala ai ha ka jingi sang sinot ha kaba kala sakri gi pajba ha ka po ji sang sinot kaba pun ba kilo yeng kala yo nang ne hoji su tho dang don kam ka jing penbiang penbit penbiang wala kala long function du menta tan re pidang don ki badang la ban hab bar kampan ba kam tom ka maintenance haki bangi ko bani iba kan bit kan biang kam tam ka jadi jong ka bom jadi jong ka light bakin biang man kapor kanang bakan la panai sya kumal kvelti ti sukwan bani iba kane ka scheme la kan la bandon kam ki jing pen biang bandai kala tri kam kum kala muta isukman ro bangi don mentahang ne ban yang ha senda jong kane ka jingking hadin jonga karon ka jingking idon iba hai ten wan ba ten wan yang hai ten wan yang ke bai lawan kenang barwan pen yang ai kane kamtam i wan nam taki snong hang tai nam taki snong pen sau snong simoleng hakaba ke bon kirong ba kila karpat yang aban ong bangi den kambat snabi yang kane ke jingking sko kemen perken mau ba kane ke jingking kade ha ke jing ice cream jong i ba beres i MLA ba mensua ya ka bagi sko ban ai kuble i la im don syu ka partai ndi la yo i ke jing norkam ban bu i kane ke jingking ya kidat ha ka bakan ai ke jing kerku ya ki snong ke basini siliang ya ka bakin yo ban yaj ban wan ban rep ban riang ha kane ka them sedin bar kum juru i ka to kane ki pajba na ke snong Sakwang ki bala penon kam ya kane ka lenti bat kentup ru ya ki merat ki mereng hakabala itu bawat ki mesi ki belang rupiah tinang ni oi kadon ke jing iman mar simdon ki railing ban care te kadon ke jing skos air ban yat te henry ni skot tanat ban i bakarang don katu kan ki benta marsiteng karang long bat trikam henry bangi pe jang tai marsiteng kala kedia kam long shu on kam kala don ke jing ima wadlah hadu menta ki pajba ki dang yat henry ngas ngau ma tat bat kam tam bala itu kana ba kadon ke mesi ke balahap berkelayap don ru khuna balahap tendre human saw te klamyap tendre ngim ko asyu ba kita kinjia te ngalawan khnang hang ne baron pej ban suthu e kejin kam jo kana kelenti bade ka bangin persang ya ka ba ngin bu scheme lai kene ka benta jong scheme jong snam arpusan ngila debu lepa tendre
yang melaksyuk penkala tan ri nam tau snam arpun riu ngi i kejen kam jak rejeking tan markata ngin yok ban bu skim no haus nam ar hajar arpun riu na kamta baki pajba kin yok ban yaj lenti nang ne barok bat na tan siliang bat kini ki snong sakwang ki snong markau sene ya ka bakin yok kam ya kene ka lenti dikata kari ke jingwan jongam ta sngi bat sukwan ban perkan mau ne bakane ke jingwan jo jonga kamtam ya kene ka skim kade ka surprise visit ka surprise inspection ya ka bang shim ya thu haki officer ditang men step ka por shpowaje ngala phone ya ki ya engineer mun ang ma kwa ban de pech ka skim hasakwang ten rei wadlah ka por ka kerki tang arkanta ki opor ti layok ban pha UGE ha ka bai basuk layok ban lang bat ngi ban ya sakhilang ya kene ke jingwan pech ya kene ka skim in persang balai kumne dah kebangikwa baki skim ha mokrat konsumsi berkene distrik jungi kinlong tiba terikam day tang hakapor bawan inspection hendrik kin terikam hakapor baro ta kene kejingkwa nak ling jungi nak ling sokar berkene persang bani budin bat lesik kubun ki skim kebangin lek kumne klam dak pentip haki bor sorkar hendrik ngin lek lakalet ban pej dah kebangin lap ya kejing sisa ki function kumno laki terikam ki bit ki biang ki skim kata kene ka jing tumbu jong kene inspection ni kebang layok banwan bar ngalayok ban phun wat ya menteri ro nang sifun menem step ka don halenti la sifun menteri la dolong ka bala da pidan por ya in letang ban ngaban pej in skim ban skum accuracy ban menteri bala plaj por khnang ban ya wan rakat bar nga ha kene step pom ta